Kubor nakaslem jong unongsan hima. Haka step jong kasingi baar jong katayo haka por kumba kandai bajim step kawai ka kali bolero ka badan new registration number ML not Henrio hinyo lai iway kala syak tenra no haka wai ka trok khat arshaka ka badan new registration number ML iway not C san kandai ar haka wai nigijaka haka surok ba nongston riang do jong kadong maupon kabahap apok kasnong maulang dep West Khasi Hills kat kom gajia thu jong kinong snong ki bayu i akate ka jingja loong bagate kalaja kat bagate ka kali bolero kabami na kithan ribyang West Khasi Hills da ka jing thmu bani bu school ki laingot ki khana school rai hamar bapoi hakate ka jaka ka ba khamlong khun kansan kate ka trok la let bantan ra akate ka kali bolero hakaba kate ka bolero kala pra phom Short laya thu ba kitay ki khana school bat unong nya jong kate ka kali bolero kilaman saujor ha ka ba ki nong snong kate ka jaka marialap badyu i kate ka jingja kila let ban yarap no ban penkit no marmar civil hospital nongston banyo ya ka jing sumar ngayeng na ta u thau ma ong jeng to ngaji ba ka jong rat ba ka ne ka kalihe ka ne ka wan ba hat ka rat ba ne ta kan ka ne ka bolero ong ka jong accident adu den tau long ka rat ne ka u driver ong ula mensaujur ka chutulun ba ka de sio ka ne ka bolero ale iple ki na rit ne kita na rit skor ka na sa ne ki ana punya ka pla le ngaya play anu kita na skor ta misau mat per olai ngut dan driver tu Tam lam sau bro sau ngut ketup de bar ngut. Oh, lam sau uwe de kan no ere mo jong sau tu na rit long de ula bayong la jong bayong de. La ki menjur ba de. Ki man menjur arngut. Lam sau da ti la uwe la. Kendai katsan kan 2 minit tu ka accident kan ka bolero kan ka truk. Kena ke cenong ne. Teng ini cenong Ong molong de. Molong de.